Shubor nakashlem jong unong san Hima. Kawai ka samla ka badai na dera basi Punjab, ka badai ka Khun jong Nongïalam ka am Admi Party Udavinder Singh, ka balit pulia Shari Canada, lalap bakala khlat hakawai ka rudurya ho otiva Hari Canada, Hadien Sngi bakala ja, ya ka daw jong ka jing khlat ompat lak bantip bat ki pulit kidang tokin. Katkum ka jing tho bala pha shaki pulit ka otiva, daga Hindi committee, kani ka samla kalami na Ïing hak arpusan tarik ka badai ka Sngi tho dieng, banit wat Ïing wai, Hendrai habaki bahayang kila phone ka phone jongka kala switch off. Kumta kila khuslai wat lagi parlok jongka ru kila persyang phone ya ka. Hendrai kim yo bat kim shim yo ajeng tip ka don sya kumta kila pentip syaki pulit ka odewa. Kani ka samla ka dei ka belatip kerteng kum ka van shika. Le thu ba kala mi na Ïing hak arpasan tarik haki por pra nik hendai beji minmiet banit pet Ïing wai. Ka phone jongka kala switch off na du ka por cutway sau per minute hak tehi ka mit. Bat ka klem yo alit ho ka exam ka balong hak Sngi ka babut. Ka vanshika kala sah otiwa lakumba arts nam shiteng. Hadien bakala pendap ya ka jinglet school. Bat lit pulia diploma ha Canada. Ka High Commission jongkari India ha Canada kala penpau ka jing ngosi halor kani ka jingja. Bat ka let ho baya ka nela pha jing tip syaki bor bahalor. Bat minta ki pulit kidang penlong ka jing tokin.